nakam ta kita perlok kiba genthok la nei kiba ben yang sangap ke kiba ngan ong la nei ke kiba ngan le ki te pin page ke video te ngan sa persai la nei ngan sa kerana ke video te pria subhai phiru mo ki perlok kiba sai support yang aman kapor te kiba ai sim yang te kamtam kiba la kersan da kiba page ki post ke jonga te la dai ha ka YouTube la nei la dai ha ka Facebook dan rai nakta kita perlok kiba genthok barbor kiba gidon mo kanto kan kiba genthok te kiba genthok bar gidon kiba keren senior gidon te kiba ngadai banle nang ta jongki sengap kene video te lada pila sengap kene video pintu sutu mo kiba ngan haban le te sengap shobat sedang kene video mo kada pan kong ngatip ba gidon ki perlok kiba genthok la nei kiba keren kumno yang haki komen ting kadai kadau ke benekong ba ngam yok por la ne ngam lapor ban reply ki message ki te kadau ke penong ki ba kin keren kumno la kin sniu la ne ki kin tho kadau ke benekong kata kadai ke we nama ba ngalap ba ki ong ba ngaklem reply ki ong kadai nak kadau ba ngam la ban reply nama ba gibon pelat ki message ki ba ki maki ki kli ta kadau ke penong ki ba kin keren no da ki kitin kumno keren sniu no te Andai ngau ya pi mo kawai kan mentai yo ya pi mo lada pi kwa ban kamai pisa na kene ka social media andai ting mo pin up jingkermen betang na kiwe kadau ban kong pi haban tristom hi dalajong te kadau kawai mo balai pi lese ting mo pi mudur lada ngam yo reply ya ki message ki jong pi te gemut long ba ting pi mudur trai bang syong bet ngapan tre ki kam mo te haji sha lada pi sutu ba nakta jong pihi lada pisu tu sai ba ka membuat pimdadon kam tan bangan dai reply kita ki message jong pihi hendai bala kata ru reply ki message bun ki message ki bangla de reply ya ki message ki ba one tag nga hendai nomor ba tenteng gedai na jing bom dan jing mut perkhat jong pihi kumno ba pin perkhat jangai ta kadau ka penduna ya pihi ki jing mut perkhat ka pentol di pihi ta kadau ka pendong i pihi ba pin comment new nomor ba haji cha mo lada pihi perkhat ba mo Sisen ba la hikai da ka video te kanol kala ji yo ji muntoy phi te habang la isna da ka video te haji cha phila yo ji muntoy nang ta ju phi kanol phila de betsungu mo kanol phila de betsungu la da la isna da ka video ngla hikai te nomor bang la hikai ngla isna ngla pi te hab la batai bandai kumta haji cha da dai ki bru ki basutu ki la sungu hadu kata hadu bomla siu betong ndai wala kata ru babun ki message nya reply te ho ngamla ban reply dot ya barok te kato katne nga reply te nomor ba haban bla te haban tre kino ki kam ke bang haban tre te takdau nga mlap ban reply ki message jong phi te kene ka wei kadau ba ki breu nga tip ba ki wan comment ki wan keren new te tang na kene kadau te lada phi ko kamai tang na kene kadau handrei phi keren new no pede lada ki wei kim jubab ya phi la nei ki wei ki khlem let's say I nuk sta kum kiwe let's say kiwe ki perlok kim kersan pi te kata kan mentai ya pi ba pin kamai pisana ka social media lana ro pim num kiu hire namar ba barok ki ba kamai pisana ka ne ka social media ki yo mat sibon ki jinge ting kum ki ne ki ba wan keren sniu ting gidon ki perlok ki ba du jikerman ki lane du jing shadia no ting ki wan ben ba let's say omlere omlong bomlong lane umitanat te kata kemut kawan bun ba ki jingkli ha ki ba ki ba ki no kersan ki jong pi la nei ki bom de ki no kersan ro ki kwa ban pet pi da ba ken yo daw te tak daw ten rei lada pi don si ja kata ka mon ban kamai pisa kemut tak daw pi om don kam banda le se banda keren kumno ki wei rei namar ba lada ki wei ki mlap pi te pin yele bit ban yat bisa khamat yang lajong pim dei ban sengap ki wei ya bisa khamat te nomor ting lengba ke jengkeran ke jepi ke penbong ting om dei ba penbong tang sebut fikir sniu ngam om dei ba penbong tang ngai sebut piru pila isna ka konten la jong la sai te ki bro kin itu ba dei pi ba komen mo ting haji sa kita don ta ka muslim babun mo ki bro ki baloi lada ki i ba pi sei ki i ka message jong pi pila keren klub akor yuwe te tak daw la da pi pila isna kata ka content la ne pila isna ka YouTube la ne kono ka social media ka jong pi te ki perlok pada ki i ba ne klub akor haji sa ki de ban ki don kata sim kumno ban support pi re ki la nyo no ki la thaj no nomor ba balai ma te kadau te kadai kan hi ka wei bat sa ka wei kadau bat
kanai ro kawai kadau ba ngathrai ba bon ne dei na kanai kadau ba balai kisah ben na ne kisah kan tho teng nga kanai kawai kadau ba arba kim nang ban le la jong kim tip yak ke ba ki hapan le kumno kadai em kim tip bahaya ka le se kadai ka basishan em te takdau ki sa keren kelomar ki sa ong kumno te pin ngap pade ha ka bakot kre video ngat ong phi ke ka ba haban le ya kine mo kine ki ba kan tho kine ki ba ben baro te takdau mo mar teng kim nang ban le la jong kim tip ki keren mo te ki keren ki wei ki nong kim tip mo ba pli la se kam long ki wei ba ki le kum nong na teng mo nambar ba ngoi phi teng ki breu la da ki kwa ban kiu teng ki haban le bit mo ten rei teng la da ki ba te ki comment kum na haji cha la da ngi teng hak ba man ta ka mi ka social media teng la da ngi ba ki breu ki kham le bit ni le kum na teng mut haji cha ngi ben ka biang ba ka idea haji cha ki dei ki to hi ki ba kham start kide kito ki ba kham start bane phi takdau namar ba kito ki ba le bit ki ba le kino ki ba teng khang philap hak jing pe jing phi ki ong ba le se phi la ban ong ba ki le bit en re kito ki ba kham start bane phi kinang kumno ba kin sna ki content khang ba ki breaking page namar phi tip nem ba ladang isna kum kita ki content ki ba page ki bon ki ba like ki ba comment ki bon te lada don ki ba comment sendiri ro le re re sen ba la bon ki ba page ka pisah kala kamai te ki ba la kamai ka pisah kala rong phi te dei ba karung hai kita te nang ta kini ki perlok nga ai mesim lang phi ya bisa khamat ma te lada phi recipe don ku no ka idea ka ba teng phi la ban le bit le kini no ma teng ki bru ki la ban phi le bit en re phi la ban le bede da ka sap la jong te hadre happy bad hanga bade ha ki bal atip bade kade dei ki bal start ma dei ki ba bit teng ki we ki pe phi le bit balat ma en re da page bade ki we ki bala trim la ne ki bala long let's say ki ba ya hakne ka social media ki atip ba kinehi ki dei ki ba start nomor balai kinang ban sna content kinang ban sna ka plan kila tip ka plan la jong ka plan ka bang haban le khnang ba ki breu kin bon ki ba page la ne khnang ba ki breu kin long pin dai not pen ketik ya ka donot ki jong ki kin kwa ban comment no ki kwa ban ong no takdau te re sa ka wei pade kadau teng mo kadai kanai ka wei pade sa ka wei pade kadau kadai ka jing babon mo kadai ka jing bisni hi teng ki lada ki la yo ba ki wei ki kiu kim kwa te ba ki wei kin kiu takdau ki kwa ba le se tang namar ba ya jong ngam tip ngam kiu mo te lada ki wei ki kiu ngi bisni no te kanai ka wei kanai ka dau ka balai mo balai kisah kan tho dei na kanai ka dau te om dei ta nga re nam ta ya phiru kumju hi te phiru kumju dei na kanai ka dau ba balai kisah kan tho teng dei jibi bisni mo teng lada ki ki wei ki la sang kiu ki kwa kumno ki kwa bantan ye phi ba phin hier ki kwa bantan ye phi kumno ba phin hier te phin hier suki na te ta ka dau ten rei phim dei ban sangap pa dei kita mo na ka ta jong phi ki ba le kum kini ki social media phim dei ban sangap pa dei kita phi ya bisa kamat mo namar ki kwa te ban tan ye phi ta ka dau ki kwa ba kin tan ye phi namar ba yu i ba phi la sedang kiu yu i ba phi la sedang popular ba mo ki post la ni ki content ki jong phi te ki bisni namar ba ya la jong teng la ki upload mo si spa tri ro kim don ki ba pe ta ka dau balai ka dau ka ba kim don ki ba pe dei na ka jing bom la ban ya sha dei ka jing long ka jong phi teng mo ka pen long ba phim la ban kiu national mar ba kini ki ibaro dei ba dei manga ma phi mo ba ban kiu rei ka dau ka ban kong dei uble hi ba ban kiu yang ni te to kan mau ba dei ka nei ka wei ka dau ka ban kong ba kong san tam bat ka ban kong ro ka dei ka nei ki ba ban kiu yang ni la dang ile kino ki kam ka dei dei lomba ka jing dolem dor kat jong blei tengi sala ban kiu ta ka dau rei nak ta jong phi ki ba let's say ki badon kum kata kam sim teng phi upload chi ajar tili ki video ro umdan ba pe phi balai de na ka jing long ka jong phi teng phim ken mau yu blai phim don kat ba du blai ta ka dau te de na ka ta ka dau ba blai klem kar khoi phi te ta ka dau ngi dei ban long barbor ki ba sengurit ngi dei ban long barbor ki ba long pediang ni ka jing kala jong la jong te bat ngin sa yat bede sa khamat ya ka ba ngin jan barbor se blai ka dau ban kong san tam ngi jan barbor se blai te blai un ip bat phin yo hi yak ka ba phi ka mai nang ta kino ki kam ki jong phi ba phi tre te re ha ka ba kot bede ka video ke ka ba ngan
na ba ho ki dang tun hi dang ho ki dang don ki sibun ki daw ki bai dei ba ki penlong ha ki ba ki la ban comments new kin long kin tho am dei ta nya dei na kam ta ya phiru ki perlok te re ting ban keren ma kelas lem pelat ke video te ngam kwa ban keren jerong te ngan ong no ke ka daw ke padai ka banta ka bang haban le na kam ta kini ki ba comments new yang ki ba comment klem akor ki ba comment kuno ki ba kan tho yang te ke video ka banta hato thrai fikwa ban yu sngo mo ke ki ba le ting le se philak wa kam sim te kwa yu sngo no ma na do mane philak kwa yu sngo ke ba haban le ki te pet mo na kam ta jong kini ki ba comments new kini ki ba comment si ki ba kan thok no ngam don kam ban le ap re pet mo ngan chu ong ap kum ne la da phi comment kum no la da phi ben kum no nganom sngap ya kini ki jing ben ki jong phi te ngan yat bi sakmat mar ba balai la da ngasngap kini ki jing ben jong phi nganam poi ti nganom yo jing mun toy kan dia ro tak daw te ha ban yat bi sakmat nang ba ngan yo jing mun toy ya la jong hi te nganam sngap ki jing ben ki jong phi to tip ka wei mo ka daw ba lada ngasngap ye ki jing pen jong phi ong nganam poi re hadu kanai ka banta namar ba baro ki bru ka ba kamai pisal ni ki ba sya yat be ki social media ila mat sibun ba ki jing kum ki ki comment negative comment ki bun ba ki ba comment henry ting lada ngisngap ki ne kumut ting ka pandu mesim no ingi ka panhiar ingi henry na ta jong ngate lada phi pen kum no phi comment kum no ka piak bai te lada phi ong kum no ka piak bai te nam ta jong phi bade ki ba pen ngam nam le re phi wa nam ting re mo ngam le re phi enre ngam sngap bade phi ngam sngap bade phi namar ba kum ba se ong ki bro mo ting lada yo pisa am dei te ba yo ma phi ki ba kan tho yo ma nga te haban yat bi sa khamat ong haban yat bi sa khamat te nam ta jong phi ro ki ba sa ben pim re ben sngap bade phi de ben yat bi sa khamat bat ka wei mo ka daw ka daw sibu ting lada phi bed mo ting hanre lada email lana ilok jong phi I support phi te gumta phi haban yat bi sakmat lada sibu shispa ngot ki ba pet ka post ko jong phi lana ka video ko jong phi lada tang iwei iba comment phi keep it up yat sakmat kmut phi sngap bi tang na kan tai to iwei mo phim dei bat sngap na ki to ki khindai pukun dai ngot ki ba ben ye phi henai tang iwei I like ye phi iwei ki dislike te phin sngap bi nam ta uti iwei dislike phin yat bi chakmat mo te phim dei bat sngap te na ka liang chunga ro nga kwa kana ka wei ro kwa ban ker khnang na bar ba nga kwa ban ai mesim lang nam ta ki to ki ba mat ye ka ni ka ju ka pot ka ba mat nga mo te ndai nga ngam sku pher hai le shu kwa ba video te nga kwa pru ban ai mesim ye phi te nga ngam sku ei mo te tak daw nak da ka sia jar ngur ro mo la se sbu sia jar ki perlok ke jong phi te ki ba dislike phi ki ba comment khlem kor comment kum ki ba ben ye phi re nam ta iwei iba ben ye phi he nam ta iwei padai ba comment ye phi ba phan ya chak prang tri pha ya be chak prang keep it up bet kumut phi de ber sngap tam nam ta ki to iwei bat ka wei ka daw baleng ok ta bar ba ha pet mo lada kino ki breu ki ba yalam baklai phi da ka ba le ka kap sniu phim re ban sngap le ne phim re ban bot ya ka ba sniu han re phi de le barbor ka ba bha le barbor ka ba bha khnang ba kalawei ki jong phi kan poi sha ka thong la da bun phi ki ba pen sniu phi phim re ban sngap yek ta ki ba pen sniu phi re phi sngap de yek ka ba kam sim ka jong phi hi ka ba phi haban dwai swa no blei bon ai phi pan che ka jong mut jong barkhat ka jong phi ba kum no ba phin le ka ba bha ban phin ya chakmat te la da ba bun bat sa ka we sibu la da sibu ngan ai nuk sabet da ka ba le station jar ngut ki ba ben ye phi dan i we ba support e phi re la da kam sim ka jong phi le barbori ka ba bha phin barkhat phin la da blei udan ka pat phi phin kan ma ban dwai blei bat nam ta le se kam sim jong phi ka kwa bet ba phin le na mar ba kam dei ka ba sniu te phim dei ban sngap ye kita phi sngap ye la jong mo te nam ta jong phi ro perlok ba ro phim dei bat sngap ye la jong ya bi sa khamat mo te bat sa ka wei ka ba kong santam ka ba mut ha ka nei ka video ka ta ke ai ka daw ka ba ting mo ba phim dei ban sngap na ma ting la da na yin hi kila support na email log jong phi da phi la don log phi ban nang kok phi ban pan ka jing kersan na i log jong phi na le na la ne na u log na ma ting la da phi mi su thu jong mut lang te ka mut ting kan yalam le se ha jing bom su thu
จึงใส่กันเป็นยอดอย่างยิงกระแซมมอแต่ได้บัญญัติสุทุจมุดลังเก่งแต่ตะกะดาวแต่ได้เงินหับเป็นกุนออกกันในวิดีโอแต่เงินสิอองพี่กะไว้กลุ่มกะจึงสนงพี่นักตากินki perlok ki ba lese ki ba la sha dan hakane ka apot kum ki ba comments new ki ba la do comment mar ngai kat to kane ki dan hi ki ba la ila slang kiu to ma ki ong ba la bun ba ki ba comment ki ong ba lese nga try ki ong ba ki muddor ba ngale ka ba bakla try te takdaw ki penduduk muslim penduduk jengkerman no eki te haji sha ki dang ya chakmat rai ki sange no te kene ka wei ka dau ka ba nga kwa ban kren hang ne ba nga ong ba phim dai ban sngap ya kita phi dai ban yai bi chakmat kum ba long ma nga mo te la da nga ru la da nga shu sngap bet chomut na do ban chwang la shu sange bet phi na ma ki la bon ki ba ben te rai nga yai bi chakmat kan nang mi ki sngi ki dang don hi ki ba support ki ba mo ki bru ki dang don hi ki ba support ki ba ong yai bi chakmat te nga sngap tang kita ki ba ong yai chakmat keep it up te rai kita ba ong ba yai chadin tengah sengap rek kita te phiru phim dai ben ken ban sengap kita ki ba ong ba phi ki ba ka phi ban one chadin one back chadin te yai bi chakmat ken mo yai bi chakmat le ko ba te takdaw te phim dai ban sengap nomor ba lada phi sengap ki wei ka jing do nong ka dai phi hi te lada phi sengap jing ben yung video ka dai phi nomor ba lada phi yo kamai ro ka dai kamai phi hi tem dai ba ka le drong che ki wei ting haji cha lada ki don ki ba ben kum kine le haji cha ngi de ben kemen nomor ba ting ka mle le ki nang ben ni nang yo ka jing mutoi mo ki nang wan pet da ba ki pet ni ha ba ki la pet te ka post ka jungi tak da te phim dai ba de ba phin du jing kermen dai ngi de ben yo jing kermen nomor ba ki pet lada ki klempet ki mut kim nom yo ke ni ban ben ye phi tak da te ha ba ki la pet te phi la yo jing mutoi ong phi la yo jing mutoi ba la don ki view ba la pet ye phi te phi la ka mai te tak da haji cha phim dai ban susi la ne phim dai ban kan ran den dai phi dai ben kemen nomor ba phi la yo ki view ba la pet ye phi te thrai tang kan nei ka la jong ka video te ngan pun kun no te tang kan nei khablai sibun keep it up phim dai ban sam ki wei ya bisa khamat mo to bye bye sa kan du pat le sa ka wei pada ka video